Yero yutrai sa chisin pat hagan igapor. Ban ngam tipru hagan igapor kat nongut na peling jongpi. Kiba syaichanya how try ya ga jing im ga jongpi. Henry don bun bahai ki brio. Hagan igisingi bangabat pingi im. Wat kita gibang ngedru. Haba ki pang ki shitom. Kim syanya how try. Henry ki syanya hagi doktor kinas. Kim itu doktor. Kim itu kinas. Walagi agi injek kiba kumno kuno kim tip. Henry ki syanya bet tang melapoy haga keti jongi doktor kil along safe bet. Kila don bet hak kata kejing ya dah kejongki kin sakot sakya bet isyan ya em yau terai kita gede kejing keli habang isyong hagi kali hak kejing em kejong ap jampi habang ilet sharum shaneng gini kisi giba menta teng em itu driver banyak itu kali hendeng isyan ya bar uneu driver unya lambet sya kata ke destination kebangi mut banlet teng habang isyong hak train hak kejing em kejong ap kejongpi ngim itu nongnya itu ke train te tang bangi syanya bet ba unya lambet yangi sya kata gajaka ke bangi mut banlet habang isyong ya ka flight lanang isyong ya ka aeroplane ya ka jing im ka jangap jongpi ngim tip yo tu pilot unongnya ya ka tu ka flight handang isyanya pat hau ba unya lambet yangi ha kata gajaka ke bangi mut banlet ka jingkeli ha ka jing im ka janga ba jongpi kani ka por kalong kat nongut na breng janga ba jongpi ki ba syanya hau try kata ka de ka jingkeli ka kistin ka jong blai na kitab sam kalau nong ba chispa kat pra ka dekot ka ba pra berkendai ke ongkum ni la ka banget hau try ban ya ka basyanya hau brio la ka banget hau try ban ya ka basyanya hagi bakrau bateri la ka banget hau try ban ya ka basyanya hagi brio ngakten ke jong blai ban ya ka bangi syanya hagi doktor ginos ban penkhya ya ke jingpang ha ke jing em ke jawab japi khamha ka ban shu nget hau try bo try penkhya ya kata ke jingpang ban ya ke bang syanya hagi driver kali ya ke jing em ke jangap jongpi ban bat skam ban ya lama kata ke jaka ka khamha bangi nget how try bo try ya lam yangi ha kata ke jaka ke bangi mut ban lai ban ya ke bang syanya how driver jong ka train ya ong ipi ka khamha yangi ban nget how try ba utrai ya lam yangi ha kata ke destination ke bangi ha ban lai ban ya ke bang syanya hagi pilot ha ke jing em ke jangap jongpi ki bangim itu ka khamha ya ka jing im ka jangam jo pi ban nget hau try bau try nya lam ngai pi ha kata ka jaka ka bangi ngin salet bau try nya dai ka jing im ka jangam jo pi ladangi don ka jing nget ngong pi utrai u ya dai ka jing im ka jangam jo pi compare la pilet shano ru compare la pi dan ka jing pang ka ba kumno ru hendai da ka jing nget utrai pen kya pi ka jing gli ka long pi don em ka jing shanya hau try pi don em kata ka jing shanya ka bas kham hau try kata ke dia jingkeli hang ne ka khtin ke jong blai na kitab sam ka bachis pak kat pra ka pen kan mau la ka banget ong ka khtin ke jong blai la ka banget how try banya ka basyanya hau brio la ka banget how try jisu banya ka basyanya haki brio banya ka basyanya haki te ba krau bateri ong ka khtin ke jong blai ka la banget how try pikan mau gitu ki brio ki badan ki jingpang mi snam ki brio ki batko ki ba kelut ki bomla banyat dak jinget ke jonggi uji su pen kya iki amen de namar kata ha jing em ke jong pi haba pi don na pleng jong ka jing pang ka jing sitom ngong pi wat shu shania tang ha ki doktor ginos ngam ong ru ang ne ba pinom lecture ki hospital henry pentip show try shania how try kam de na ki doktor ginos banwan ke jing arab ke jing em ke jong ap jong pi henry ke jing arab ke de ke bawan no try ke sam gab chispa arpoi ke pen kan mau kata ki jing arab ke jing em ke jong ap pi kim shamwan na ki brio hendak ki wan no try bala thawi ke bening badi ka khendo de namar kata pentip show try shanya how try ha jing em ke janga bu jong pi la phile jing la ha kono ka jaka ha jing em jong pi wat shanya ha ki tu ki driver hendak shanya how try bau try nyalam lenti pi bakanam jaka no ke jing accident ha jing em ke jong pi la pi shong ha ki train ru wat shanya how tu nong nya train shanya how tai bana jrong bon yalam ya pi ya ka jing em ke jong pi la pi shong ha ki flight ru wat nom shanya how tu pilot ba pim itu talade syanya hotai kan ba pipi itu ba utrai unya lam ya jing em ka jangap pi ba habangi don ya ke jinget ka baskam habangi syanya hotrai ni don ya ke jinget ka baskam ba ga ne ke jinget ka jangap pi kan ya da ya ke jing em ka jangap pi de namar kata syanya hotrai la da pimpat syanya hotrai la da ni syanya hotrai ong pi ni long kita ki ba don ya ke jing ya da ka baskam ka jing em ka jangap pi wala da ni ya keleng ka jing em ka jangap pi wala da ni don ha kono condition ka jing em jangap pi ka ba itrim ban pet ka ba ima ban yo ngong ong pi utrai ya da ya ke jing em ka jangap pi namar khitin ke jong blai ko ong wala dang ya atam serngiu jong ke jingyap utrai tu umpat ju ino ke jing im jong pi ngangan long rengkat ong utrai de namar kata ken ai ke jing im ke jong pi insyanya au trai
ai ba jing im ga jong nga ba ga jong pi ngen IT how try la ka long ha gnu gnu condition la ka long ha gnu gnu benta ga jing im ga jong ab jong pi apa nya IT how ban jong tip ban le ke jing dan kam ha ga jing im ga jong ab ga jong pi ngen scam pi osngo gi ga chten ga jong blai ba la da pim pat long gi briu gi ba shanya ban IT lot bat gi ba nget scam how try shanya no how try na du ga ni ga si nget no how try na du ga ni ga si IT no how try na du ga ni ga si ba try un yo ban le gi jing dan kam ha ga jing im ga jong pi ulong u try jong amet ba try jong ban sem utip ban ya dai ga jing im ga jong ab ga jong pi nget scam pi osngo gi ni ga chten ga jong blai u blai dong kar khu na ma ta ga jong pi ba yo osngo amen